Ka KHADC hynnin ka sngi ka la rai ban bud dien bad ka sorkar jylla ban kyntu ïa ka Centre ban wanrah ïa ki jingpynkylla ïa ka riti synshar lane ka Scheduled Tribe Order kaba 1950 da kaba ithuh tang ïa ki jaitbynriew trai ri ha ka jylla Meghalaya. Haba kren sha ki lad pathai khubor hadien ba la dep ban ïakynduh ïa u Lat ka jylla, u C.H. Vijayashankar ha Raj Bhavan Shillong, u CEM ka KHADC u Bah Pynïaid Sing Syiem u la ong ba dang shen ki la ïoh ïa ki jingujor ba ki don bun bah ki briew kiba na shabar ka jylla ki lah ban thied jaka ha ki thaiñ Pilingkata. Haba ïadei bad kine ki khyndew raid lane ki khyndew hima kiba don hima bapher bapher, khamtam haba ngi phai ïa kane ka khyndew hima kaba don hapoh Them Raid Marwet ha Pilangkata, da lade ngi la leit bad ngi la ïohi kaei kaba jia hangto. Hooid, lehse kam dei ka jingjia kaba dang shen ïa kaba ki briew kiba nabar ki ïoh ban thied jaka hangtei. Te da ngi pyrshang ban tohkit, da ngi pyrshang ban kylli, lada ki snem, lada ki bun snem mynshuwa ki la ïoh ine i jaka. Bad don ruh kitu ki area lane ki jaka hangto hapoh khappud bad ka Assam bad Meghalaya ha Them Raid Marwet kaba ym ïkob shuh kum ka Ri Khasi. Te ïa kane ka kam ngi la ïoh ruh dang shen ïa ka jingujor haba ïadei bad ka jingïoh jaka ki briew ba nabar haba ïadei bad kane. Te na ka liang ka jong ngi, na ka liang ka jong ngi, ngi la ïa shim khia ba na ka liang ka Executive Committee ban ïa pynbeit ruh wat bad ka State Government haba ïadei bad kane. Namar ba phi, lada ngi kren shaphang ka Land Transfer Act kaba teh lakam ïa ki briew ba nabar ban thied jaka, lada ngi shim ïa ki, ong noh, ki non-tribal, kata ka la khang. Teng teng ki don kiba don ïa ka jingithuh kum ki Scheduled Tribe hapoh Meghalaya pat kam shym khang. Te kane ka wanrah jingeh ïa ngi. Bad dei halor kata ngi dang ïa pynbeit mynta bad State Government ban wanrah noh ka amendment ha kane ka Scheduled Tribe Order 1950. Kane ruh kaba donkam bha ban wanrah ka jingpynkylla ba kino kiba ki indigenous tribal kiba dei ban dei hapoh Meghalaya kin long shai. Namar ba kumba long mynta phin peit hapoh Pilangkata, ki bun bha ki jaitbynriew, kum ki Naga, lehse ki Mizos, kiwei kiwei ki jaitbynriew kiba na kiwei pat ki jylla ki ïoh ban wan ban thied jaka hangtei. Te lehse ïoh ki don ruh sa ki non-tribal lane ki bar jylla ruh kiba wan thied jaka hangtei.